Ka long ka khubor kaba sngewkmen na ka bynta ka Shillong Medical College, hadien ba u Dr. Hamshir Singh Sethi, Assistant Professor ka Department of Radiology, u la ïoh pdiang ïa ka khusnam kaba kyrpang kaba la tip kum ka Dr. G R Jankharia Best Paper Award. Ïa kane ka khusnam u Dr. Hamshir u la ïoh pdiang ha ka National Radiology Conference kaba la pynlong ha ka 29 tarik Kyllalyngkot 2026 ha Hitech City, Hyderabad. Award for Reviewer of IJRI 2024. It is awarded to Dr. S Rajesh, Dr. Mahesh Prakash, Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.